megalayapost.news. Kumshi bentaban kentiu ke kamrep kamreang bat penrung haga jingmut ki kena school halor ki kamrep ki kamreang ki bor penia ke school Sunrise Adventist Secondary School Lumpering kendeu so hari boy kala sedang ya kawai ke program bekerpang berkata kalong bakilabu ya ke subjek kerpang ban hikai ki kena school hakamra kelas halor ki kamrep kamreang bat kebelatip kum ke agriculture in the classroom ketai ke program kebala penlong da ketai ke school kalong bakinbu ya ki kenja subjek kerpang ban hikai ki kena school halor ki kamrep hakabakin hikai sisien hakashitayo hapo ketai ke school kenang baki kena school kinang banreang ya ketika sinjam kabala shim da ketika school kadai harengkat ke jing trelang bat ke Hills Farmer Union HFU kabadai ke sengjong kinong rap ha ke jela haba pli ketika program la sakhi da ke jingdon ke Dr. Remika Talang BDO ke Boher Bongbong kum ke kongsan harengkat ke jingdon uba Alfon Bot Karsentio General Secretary ke HFU sengkeme uba pensyai masyaring General Secretary HFU kariboy ke kong Vicky Pale headmistress jong ke school kiwei kino hikai lambat ki kena school haba jungkran ha ketika sengi ke Dr. Remika Talang kalayaro ya ketika school bakila shim ya kenika sin jam ban penlong ya kenika program bat kabolong ru kum kawai na kinuksan na kabenta ki weipat ki school kamtam e na kamta ki to ki school ki badan ha ki shnong dong kendong nalor kata kelakan turu ki kena school bakim dai ban klat ya kinong ram walla ha kawai ka singi kin salong kum kita ki he ki han ni ha ki kerdan bapher karbana kalyang ba alfon bot karsentio ha ba ajin kran ha ketika singi ulong bakum ka seng kadon kathong bakan pen khlan ya kapuli kaputhi bat sedang na ki jaka khaput ha ki shnong khaput ki badan ya ki khun ki banang bastat kesnong bat kari kasngan bat ula kenturu ya ki kena school ban burom ya ki kimi ki pa ki badai kinong rap badai ru banlong ki bakongu seneng bat burom ya ki bahalor Ingmu jo ke Hills Farmer Union ban ai ya kata ke jing ai men sim ban hikai ki hat ki beret ki badan ha boda namar ngi smotu ban yidan kam ya ki khun ki banang bastat ban shngan ke snong ka thau haba ki khun jo kasnong ki nang ki start ngidon kam ye ki lawyer ngidon kam ye ki police officer ngidon kam ye ki doctor ngidon kam ye ki engineer ban ngakwa ban pen mau ye kini kawai bahaba hakawai kasni hakabangale ya kabangan ye kendo ye way officer hapo ICAR nakabenta ban ya ban pan sembai na i namar kidon ki sembai ki bapla ki balasna na po ICAR Indang alarung hakata ka office hakapor bautau officer ay yangai ka visiting card ke jong yu ngayo i batho ba ude us scientist ban ngas ngokemen bauta u officer u basyong hapo ICA ude us scientist nakabenta jong kinong rep kan penpli ke jingmut ke jing perkhat ke jong i kum ki hap ki beret ki ba habangidan hanga school ke jong i ken mau bangi de ban buram ya ka yeng ke jong unong rep Abangidan nagi school ki jongi ngin ken mau ye jing trai shitam jo ki kimi ki kpa. That's why we always teach in the classroom that discipline is the most important in every human life and also in the life of a student. Kajing long discipline haki eki baro kalong ka bakongsan hadu kata-kata nakabenta bangila ban aimen siem yala jong bad yakiwei nakabenta kamenta bat kabat sawan nong kendong bat kat bangadang ai kan kejing keren pedeng jong pi ngemla ban len ba kejing kala kabut ingi nadin ki surok kinang he ki yeng mau kinang bujli ya ki yeng de bilat ki baret bat bon na ki jaka jongi ki bas bo bha ki la kala long ki karkhana ba pher balai banga kerenya keni waram snow tho bakla mde banga persya ya kajing kala lani kata kajing roy hakisnong ngimla banlen baleng ba kajing kala kijing te bat kijing start ki bamenta ngiloyo shibun kijing mantoy hakijing em gijangi henry kada banga krenya kini kadai ban pen perkhat yangi bakat ba kijing te jongi kinang kyu kajing dei jongi bat kemaryang khamtam bat khandau kamdei ban hiar Ngilapwa hadu ta uput baki khon jongi ki khana ki la banjer keteng yang man la ki mar ki badan hayo henrei kim la ban yatho kumno uka jorusan langni nangdong iyo ya ko
Tishwa bakandir kapor. Kadai ka kamram jongi. Mdai ka kamram tang jongki Hills Farmer Union lani ka kamram jongka Sunrise Adventist School. Handrai ka dai ka kamram jongi iway pa iway ba ngin hikai ya ki khana bakin sngaw tho bat bakin buram ya karep karyang. Lada ki khana jongi kilaway jongi kin sngaw tho ya karep karyang. Mdai bakin nang tang bandreng ha ka future ka jongki. Kani kan penlong ru aki bakin sngaw tho ya ka jingdon kam jong ka food security ka sustainability bat kum juro bakin sngaw tho ya kata ka fundamental life cycle ki ba penne pensa ya kata ka jingim ka jongi tina kata ka daw ngakan tu wat ya ki long kme ki long paro ba phidei ban hikai ya ki khon jong phi kumbala ong iba mene bangim dei ban sngaw salia ban kata e khandau ni dei ban sngaw sarong bangi dei kita kinong kendong bangi yo ban pet ba kum no kita kijing bang ki mi shisha tinga ay ka jing ro bakarpang banga sango shisha ya ka Hills Farmer Union ya ka ne ka senjam kani ka pen ba kum ka seng bat kum kinong shongshnong pidon kata ka jingkit kle ha ka imlang ka salang kapan iro ba pisngaw tho baya kita kijing ki ba kinong rep ki kindo nado ki pormen handai ba ki bedang ya hidup menta ya kita ngila ban penbet bat pen bha tang lada ki laway jongi bat ki khon jongi ki sngaw tho shisha ya ka rep bat ki buram ya ka rep karyang nga ay kijing kerpat nga ay ro ka I would like to praise Sunrise Adventist School also ya ka rukom hikai ka bapura ka jongpi but da ka ba phi pdyang ya ka ni ka program po ka school ka jongpi phi pen ba phi ken kor ya ka rep karyang ka pen ro ba phi pen kre ya ki khanna ba kin long kita kin nong shong shnong ki ban don ka ta ka jingkit khle but ki ban no senyang ha ka imlang ka salang shaki khanna makwa ban ong yapi ba phim dei ban pepo ya ka kam rep la phin long doctor lani engineer lani nong hikai lani la phin jit no ko profession ka jing im ga jongpi kan mau ba phin dei bet kinong bam jing bam Meghalaya Post.news